Yagni benta jonga kubor la wanra speed daga fatafat online shopping store. Kenyotrap Youth Council mau it circle college George District Health and Medical Officer halor kijing sangsat kiyeng sa jo ki doctor mau it PHC hagaba kijing hangit kijing khang bar ki pankhana kila jatlun hagi jo ka por ka senga dawa na katnar ka koi ka khia ban maramot no yakani ka PHC kaseng habai kran bi doctor bare ilapan pa kijing ngo khia ka bajur halor kijing jaw habawan uslap hagi yeng sa jo ki doctor barkinas Hakabai day bagani ka benta nakaliang jong DMHO I Dr. Mbare ilapan pau baila depan pa but tho ekaniru shaka sarkar. Halor kini kijing dawa jong ka HOC mo circle I kong bare ibadai I DMHO jong ka West Kazil Nongstoin ilakular ban shimkhia khamkloi hakabai day bat kini kijing dawa jong seng baro.